Mynta kine ki tiket kiba ma phi ki paidbah phi la thied naduh ki tiket online haduh ki tiket offline. Baroh ngi la khylliap lut, ngi la peit man kawei pa kawei ka booth. Ngi la plie lut, ngim ym don shuh wat tang kawei ka slip kaban sahkut. Ngi la leh janai na kata ka daw ki volunteer ruh ki bun, ki nonghikai ruh ki bun, ngi la leh janai iwei pa iwei. Wat ym sngew artatien ïa kine ki tiket kiba phi la thied. Naduh ka online, naduh ka offline, baroh ngi la khylliap lut mynta. Te mynta ngan pyni ïa kine ki tiket kiba la thied. Peit, wanrah to ka byrni. Wanrah to ka byrni. Peit kane ka tiket kaba shi byrni. Ym pat lah ban plie ei namar ba ka sahkut noh. Ym lah ban die. Kane kaba shi byrni. Peit kine dang sih lang ne hapoh ka byrni. Nangta sa kine ki tiket kiba hangne ki la don ban thied uwei ar. Hynrei hangne ruh ngi la ïit lut, ngi la plie lut nadong shadong. Te mynta kam don shuh kano kano ka jingartatien na ka bynta jong ki paidbah kiba thied mynta lane kiba la thied naduh mynshuwa, kiba thied offline lane kiba thied online. Te mynta shu don ngan khot ïa ki volunteer saw ngut ba kin rah noh ïa kane ka jaiñ, rah ha majrong ba ngin ïoh ban ai noh ïa kine ki tiket ha kane ka jaiñ. To, kane shuwa mynta kane ka jaiñ kam don ei ei. Peit paidbah, haba khuid haba shai, haba mriat, kane ka jaiñ kam don ei ei. Te mynta, to, mynta shu don to bynti, plie to bynti, mynta phi theh ïa kito ki tiket, kine ki tiket ki jong phi. Uno uno uba thaw basung, uba thaw bynbong, mynta ka sngi, ki prize kumba ngi la buh, ha kumba ngi la print ha kito ki notice. To kato ka shibrat kaba rit, ka shibrat kaba rit, ka shibrat kaba rit ngi la theh. To theh noh sa kato kawei kaba na plastik. Peit paidbah. To shibrat, tar noh, tar noh, pyni bai paidbah, ym don wan uwei uba sa don ka plastik. To mynta shim sa kato kawei ka jaiñ. Kane ka jaiñ kaba kham heh. To mynta peit paidbah. Ïa kane ka prize ruh ngi la theh mynta ba kane ka jaiñ. Te peit, peit. Mynta ngan khot ïa ki volunteer shuwa. Ngan khot ïa ki volunteer shuwa ba kin theh. Te ki volunteer shuwa. To peit, to peit, paidbah, lei lei. Ym don ei shuh. La byrti suda, rai suda. To peit, peit, peit. La hot em. To, kane ka prize la buh noh kumne. To, sa kato ka prize. Ai kane. Peit, kane ruh, ym don ei shuh, ki tiket jong phi baroh, kim sahkut, baroh hangne ha ka jaiñ. Ba shuwa kin khleh ïa kane ka tiket. To khleh arngut, i Sar Jemphang, bad i, hello, to mynta i Sar Jemphang, ba in khleh, bad ka jingtong, ba in khleh ïa kane ka tiket. To mynta khleh noh, khleh noh. To paidbah, to baroh. Hello. To paidbah, pynleh la ka bok, pynleh la ka sim. Namar ka bok jong ka jong kaba tang 100 tyngka. Ka first prize, kin ïoh da ka Alto K10 lane da ka pisa cash 3 lak tyngka. Kata ka jong ka khleh, khleh wei shiliang, wei shiliang. Khleh wei shiliang, wei shiliang. Khleh babu, o Sar Ioannis Sitai ïa katai, nangta o Sar, o Shepang ïa katai. To mynta khleh noh. To peit, ïa peit paidbah mynta. Hello, hello. To mynta khleh kan khleh. Khleh, khleh, hello mynta hun. Khleh naduh na pau, khleh naduh na pau. Khleh nang ba ki paidbah kin hun. Bad haba ngi lehkai ïa kane ka lucky draw, ngi lehkai ha kaba shit kaba shai. Haba ngi lehkai ïa kane ka lucky draw, ngi lehkai ha kaba shit kaba shai. Khleh ba, khleh ba, khleh, khleh, khleh haduh mynta i hun. Khleh haduh mynta i bang. Bad ka lucky draw jong uno uno ba thaw tuition lane kano kano kaba thaw tuition. Ngin sa peit, sa peit. Hello. To, ka jingla, la biang pynda, la biang pynda. To, peit paidbah. Ine i bah i ban pynshim na ka bynta ka first prize. To Bah Rang Shitram. To, ba shai ang shuwa shyntur bah. Ang shyntur, ang khmat paidbah, ha khmat, ha khmat bar. Ang, to, to bah mynta Rang, Rang Shitram. To, te ai khmat. To, te bah. Rang, Rang, Rang. To. Te mynta, leit sha kane ka jaka. Leit sha kane ka jaka. Phi lah ban khleh biang, milai biang ïa kane ka tiket. Phi sa shim. To, ine i bah ruh, phi lah khleh. To, khleh, khleh. Khleh, khleh, nang bang. Shim ïa uto bah, wat na pynap tang iwei ruh. Namar ba la teh, im ïoh shuh. To, te nga tharai ka la biang ïa i bah. To bah, shim noh. To bah, shim noh tang iwei, rah jrong. Rah jrong bah. To, ai, wai na to jan. Wai na to jan. Ato shuwa bah, rah, rah jrong. Rah bah jrong. To, to, wan mynta. Wan mynta. Wan mynta. To bah, klik. Une u dei ka first prize kaba nyngkong, kaba dei ka auto kitchen pynriew lane 3 lak tyngka. To pyni kein mynta, pyni shuwa YouTuber, pyni, pyni, pyni uto slip. To ai, pyni, pyni, to shim. Pyni uto YouTuber, pyni uto. Pyni uto sa pule shibit. To. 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 To, pyni, pyni shuwa ïa kane YouTuber. To. Pyni shuwa, pyni, pyni bah, pyni. Pyni, te khnang ban pynshai YouTuber ban pyni shibit. Pyni bah, pyni bah, da bat bah. Da bat arliang kein. To. Pyni shuwa to. Iwei saw, hynriew san nod. To. To, te mynta. Pule kein bah. Pule ïa une, ïa une tiket number. Iwei, saw, hynriew, san, nod. Sa shisien bah. Iwei, saw, hynriew, san, nod. To. Ngan pule sa ma nga. O tiket uba don bok tam na kiba don bok tam mynta ha kane ka lucky draw u dei u number iwei, saw, hynriew, san, nod. 14650. 14,650. Te hangne pat la thoh shai ïa ka kyntang ha kane ka slip. Ka long New Tilin Ïawpniaw, ka jaka sah ka dei Mawsaw. U phone number u dei u 936283113. To te lada i dei bah i don hangne sngewbha wan noh hangne khmat. Bad lada im don ngan call mynta ha khmat jong une u paidbah uba bun balang uba la wan ïalehkai mynta ïa kane ka video. Te lada i don te Te sngewbha Sar Jyrpang call ïa i number. Hangne shai kyrteng New Tilin Ïawphniaw, jaka shong Mawsaw, mobile number 9362831113. To, call kynta 9362831113. To, call kan, call. 9362831113. To, call kynta, ai da ka loudspeaker. To, ap mo paidbah ngi da call. Call tang wei. Ngi da call i. Ngi da call i, i man i, i kynthei namar New Tilin. To, mynta ka dang ring. Ai, ai, pynda tu bad ngan ni. Hello, hello, hello. Ala speaker na. Ine i Kong Ingsim, call biang mynsiem, call biang mynsiem, call biang mynsiem. Sa shisien call biang. Namar kane ka prize kumba lah pynshai sha phi ba kam dei da ki minit, hynrei kane ka prize phi shah ban wan collect hapoh ka Rifles. Mynta, mynta ïa kane ka tiket ngan khot noh ma nga, mynta ngin ïaid noh sha ka prize kaba ar. To, mynta ngin ïaid noh sha ka prize kaba ar. Mynta ngin ïaid noh sha ka prize kaba ar. To. Ba in shim da ka kali ne ka pisa. Na ka liang jong ngi la kwah eh ba in don kong na. In shim ïa ka phone nang ba ma ki sai. Ma ngi sai namar haba ngi pynïalehkai ïa kane, pynïalehkai haba ngi haba jai. Te nang ïa phone nang ïa ïa. To, wan noh, wan noh sa iwei, mano mano wan noh sa iwei. To, nangta nang ïa wan kloi da speed. Mano nangta nangta wan. Kloi ïa ka speed. Ka thei la wan tu. Hello, Kong. Kang pynïakren mynta, na ka bynta katu ba ïoh ïa ka prize kaba nyngkong mo. Oh, Kong. Phi dei na ka shnong Nyngkong. Hooid, kumba ngi ïoh jingmyntoi ïa kane ka sien ba phi dei na Mawsaw, hooid. Te Kong, ka long ka bok ka nasib ka jong phi. Mynta ka sngi ka jingpynkhlaiñ ïa kane ka lucky draw hapoh Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang. Phi la dei i nongjop iba nyngkong. Te ha khmat uba bun balang, ha khmat u paidbah kane uba ïashim mynta ïa kane ka lucky draw. Rai mynta shi kyntien. Phin shim da ka kali brand new Alto K10 ne phin shim da ka pisa cash kaba 3 lak tyngka. Khublei shibun. Kong. Hooid. Phi da wan shim mynta ruh ka long, phi da wan shim lashai te Sunday ym long. Phi da wan shim mynta ruh long hapoh ïa ka 8 baje miet mo. To. To te Kong. In wan shim na mynta. Mynta hi in wan shim na. Ka liang jong ngi ki nongpynïaid ka skul. Haba phi long shim da ka pisa, shibit lada ong ngan shim da ka kali ruh, ngin ym ai kali shuh mo. Ngin ai beit da ka pisa 3 lak tyngka. To. To, ïa ka first prize mynta, ngi la ïoh mynta. Ngin ai beit da ka pisa. Rah ki strong. Biang na. Rah ki strong. To. To, rah ki strong. Rah, rah, sorry. Mynta ka dei ka bynta ba ar. kaba u lane ka kin ïoh ïa ka prize kaba 1 lak tyngka. Kin ïoh ïa ka prize kaba 1 lak tyngka. To khleh na ki khleh ne kin ju shim ruh katba mon. Katba mon. To nga trai biang. To rah, rah, to rah, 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 rah. To rah biang to. To mynta wan shini. To mynta, mynta pyni shuwa ïa u tiket ha kine ïa tudan. Pynleit pyni bad ba wat nym ban khongpong. Pynneh ma. Bad ba pynneh, pynneh khnang ba ki YouTuber kin shai. 103339. Pynneh khnang ba ki YouTuber kin shai. To. Te ki la dep. To mynta wan hangne kein. To mynta phin pule kein mynta. Pule jam. 103339. Ai ja. Sa shisien pule kham suki. 103339. Ka prize kaba ar u dei u tiket number 103339. 10339. Ïa Lyngdoh Marshillong. Ka jaka shong ka dei Sangriang. 87 87. 87 87. Oh, 6298. 6298. 69. To, call, call. Supply YouTube. Te nai la YouTube in sa wan collect ïa ka prize. Te wat nang sngew ei, namar ba ïoh lehse ïa ka battery te ka mobile jong ngi ka switch off. Te nai la ïa ha ki YouTuber, ha ki mobile jong ki, te kin sa wan shim bad ki ïa ka prize. Te ine Kenya Lyngdoh Marshillong, ka jaka shong hangne thoh Sangriang. Na ka bynta ka prize kaba lai, ba dei 50,000. To, mynta leit hangto ha ki slip. Ha ki slip leit hangto. To, phi lah ban kynruh sa shim lane phi lah ban shim. To, ine i bai kynruh shuwa. To, god kynruh kynruh. To, pynhun ine i bai. To, khleh. To, mynta ka dei ka kyrdan kaba lai. Ka dei 50,000 tyngka, song tyngka. Te ïa pynneh la ka bok, pynneh la ka nasib. To, shim nang dei mynta iwei. To, leit nang to jai. Leit nang to jai. To, wan nangne, wan, wan kane. Rah bai jrong, rah bai jrong. Wan pyni, pyni ka ha ki YouTuber. Pyni ka ha ki YouTuber. Hangne pyni shuwa ha ki YouTuber. To. Pyni keiñ, koi, koi. Pyni ba. To, pyni ba. To, kata YouTuber ki dang peit, ki dang shon dur ïa. 22150 no, prize kaba lai. To, la biang. La biang. To, la biang. To, pule nang mynta, wan nang. To. To, la biang, to. Mynta pule keiñ, pule jam. 22150. To, ba sa shisien, pule biang kham shisien. 22150. To, ka kyrdan kaba lai ngan pule sa ma nga. Ka prize kaba lai ka long 50,000 tyngka, ka ticket number 22150. 22150. 22,150. Hangne ym don kyrteng, ym don jaka sah. Don tang u mobile number. Te uno uno ba don ïa une u ticket number, lada phi don hangne sngewbha da ka speed wan noh shane ba ngin ïoh ban ai noh ïa ka prize. Te mynta katba ïoh lehse ym don, mynta ngin nang call. Call ka mynta u mobile number dei 700053. 7005313982. To, call keiñ 7005313982. Hello. Hello, Bah. Phi dei na ka shnong aiu, Bah? Na ei. Ta ka ni na Bah Kling, phi dei na ka shnong aiu? O to, Bah, peit mo. Kane ka lucky draw ba pynkhalai da ka Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang. Te phi la long uba dukok namar ba phi la ïoh ïa ka third prize kaba 50,000 tyngka. Te donbok phi la ïoh ïa kane ka kyrdan kaba lai. Hello. Hooid, to, te phi don ha shnong ne, phi don shano ne? Ka ïathuh lem ïa ka kyrteng jong shnong jong phi, khnang ba ngin shai ha khmat jong une u paidbah ba bun balang ne. Dei na Langplang hi. Oh, to, to. To, te lada phi don hajan, phi don shano, Bah? Lada phi don hajan, sngewbha wan collect noh, lada phim don ha shnong, sngewbha ïathuh na ka bashai. Oh, to, Bah, wat nym sngew ei. To sa wan collect ïa ka prize ka jong phi, ka kyrdan kaba lai, ïasngew. To, namar ba ïa kane ka prize ngi ai por haduh 30 sngi. To, khublei shibun, Bah. Sa wanrah lang bad ka tiket mo. To, khublei shibun, phi la long u nongjop uba lai, uba donbok mynta ka sngi ïa kane ka Higher Secondary School Rangblang. To. 10,000, no? Ha? 20. To, kong hang to, phi lah ban khleh sa shim uwei, lane phi lah ban shu shim beit ka shong ha ka mon jong phi. To, kong. To, i kong, i shu shim beit. To, rah hajrong, pynloit ïa ka kloi jaiñ, pynloit ïa ka kloi jaiñ kloi. To, wan kong shane, wan kong shane, rah hajrong. To, pyni plit plit, pyni ha kita ki YouTuber. Pyni ïa kine ki nongthoh khubor ha kine ki. Ba wan don kata man mynta ka sngi. Iwei phra, lai not hynñiew. To. To, te, pale, to mynta kong, pule kan. Iwei phra, lai not hynñiew. Sa, sa sien kong. Iwei phra, lai not hynñiew. To, ngan pule na sa ma nga. Ba ïoh ïa ka kyrdan kaba saw, ka song pisa kaba 20,000 tyngka, i dei tiket number 18307. Ka kyrteng hangne ka dei Kynpham Kharlyngdoh. Nonglang. I mobile number i dei 9863223221. Sngewbha, ba trai ka Kynpham im don hangne. Lada i don i la wan shong lang mynta te hynrei im don. Te mynta sngewbha call lem. Call lem ïa i mobile. 9863223221. 9863223221. Te ki paidbah sngewbha, wat nym pat ïa, wat nym pat ïa khih, namar ba ka dang don sa kawei ka prize. Oi, ngi sngewbha ban pyntip ba mynta ka sngi ka Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang ka pynïalehkai ïa kane ka lucky draw na ka bynta ka Golden Jubilee. Te phi la long uba donbok namar phi la ïoh ïa ka prize kaba saw, 20,000 tyngka. Te Bah Kynpham, phi don haei mynta? Hello. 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 To, to, jing pynïap. Plit shajrong, plit shajrong, plit shajrong. To, pyni ïa kito ki YouTuber. Pyni shuwa ki sa pule hadien. 307601. Ïa ki ticket number ki nongjop ba mynta ka sngi. Kumba ngi la dei. 3060. Iwei. Ong biang shisien ba. 3061. Ka prize kaba khatduh kaba dei 10,000 tyngka ka dei 3061. 30601. I dei i kyrteng Shanborlin Thongni. I dei na Phlangdiloin. I dei na Phlangdiloin. Hello. I dei i Phlangdiloin. I don i tiket, oh, i don i mobile number 9361320511. Mobile number 9361320511. Ïa ine i bah. 9361320511. 051. Ka skul Saint Mary's Higher Secondary School Rangblang ka kwah ban pyntip shuh ba mynta ka sngi ngi pynïalehkai ïa kane ka lucky draw. Te phi ba phi la long uba don bok namar ba phi la ïoh ïa ka prize kaba khadduh kaba ka song pisa ka long 10,000 tyngka. Te phi don shano ba mynta? Sha Phanloiñ. To ba namar ba ïa kane ka lucky draw ngi ai por haduh shi bnai. Te sngew ba sa wan collect bad ngi ha kano kano ka sngi hapoh ka 30 sngi. Lait ki sngi Sunday. Mo. To sa wanrah bad ka tiket mo ba. Lada phi khlem wanrah tiket te ngin ym ai, sngew. To. Hooid, hooid. Em, phi lah ban phone na itu i number ba don ha kato tiket jong phi. To, to. Khublei shibun ba mo. To, hooid, to. Phi thied katno tylli ba? Lai tylli. To, ba tang lai tylli. Tang 300 tyngka phi la ïoh 10,000. Phi long ba don bok tam mo. Phi thied offline ne thied online ne? Thied online. Oh, to ine i ba, i dei i ba shu thied online. To khublei shibun ba. Phi long ba don bok, phi online, phi ïoh ïa kane ka prize. To khublei shibun mo.